khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary cum Publicity Secretary ka seng Hynñiewtrep National Liberation Council, u Bah Saiñkupar Nongtraw, ha u kyrwoh khubor ba la pynmih paidbah, u la pyntip ba ka seng ka kam ïa ka jingbahkhlieh ha kaba ïadei bad ka jingpynbthei ïa u bom IED ha Them Mator kaba la jia ha ka miet 9 tarik u Lber 2024. Kawei na ki tnat treikam jong ka seng, ïa kaba la tip kum ka Butnar Shadow Squad, ka dei kaba don bynta ban leh ïa ka kam pynbthei. U la ong ba ka sorkar MDA bad ki pulit ka jylla ki la lyngngoh halor ka jinglah jong ka kynhun ka seng ban leh ïa kane ka kam, wat ha ki jaka ba jur ka jingpahara ruh. Na ka liang u Bah Nongtraw u la ong ba kum ka seng kam don jingmut ban pynmynsaw ïa kino kino ki mynsiem ba kordor. Ha kajuh ka por ka seng ka la kyntu ruh ïa ka sorkar ban weng noh ïa ki pulit CRPF na ka jaka ha Them Mator na ka bynta ban lah ban ïaid beit ki briew jong ka Bri u Hynñiewtrep na kane ka jaka.